jingle don bor ka jurba ki snong ki thau hagini ki zipek pi menta ki e ki jingle ki ba persang ban khang lar wan ingi bangin lik pensai ki pat ba da kata ka committee snong ka balik pat bat ka bakren ha ka kerteng juga dor bar snong kamdei ka dor bar snong ka bakang ndoi di tang ka committee snong namar ta ko ki pat ba bi ningi lek ban pun su thu ki pat ba ka ta ka dei ka tangrai ka thmei kunju upat ba thanrai lani ka mokondro constituency kamla ban lek upat ba support district council kamla bali du patba support assembly ma bali du patba support parliament ngim jit ken ya kita ki briu ki ban lek ndang ta jong upatba ka mau kontrol hapo district council katkom ka bha bat ka bor bala penkop ya ka district council ban lek assembly katkom ka bor ka bha bala penkop ya ka assembly support parliament ban kren na kam ta upatba ban kren nam ta nong song snong ban kren nam ta ka constituency ban sandur ya ka jelahi bro ka wi Martang hapan sengutu ba ni jit igini namda santri gisnem kena pi jit UMDC pi jit namda santri gisnem lalu pi jit UMLE pi jit namda santri gisnem lalu pi jit UMP pi jit namda santri gisnem ba anda lakut ki sansnem kadika kamram jong kita ki sakri ki upat ba ula jit upat ba uklempa tre airu daga tulap ka babiang yaki ngini daga tulap mangi sakri upat ba Nagata orang ka hot jupat ba baro kali tangga turok te ngan haban besai kon gikti bat kay exam namar ngam tri kam kontrak ngam tri kam supply ngam don de way pat ki kam light nagani ka kam sakri pat ba bat kim kita ki sakri jupat ba on rakut ka sansnem kin haban one jupat ba ban ai jingken yu pat ba pai ba be pe pila jit nga nam tagini ki santli gisnem Bara po kini ki santli gisnem ngala persangi ki ni ki nam ta ka pit ka biang jopi pat ba nam ta ka snong nam ta ka constituency upai ba unsong un puson un perkhat la dau snow kala biang o un la ban ala biang sasan shipho khat san snem nei la da kam biang uang ke nyok la biang gato le sila da biang ru uang em to ka tun ala no suwe um don bala ban kali jingkli kata kali ka bor ju upai ba berpun ko bor da riti sinshar tingi ni ko ban o upai ba haba pilai ban jet ni kinom khma wat jet da ba fiting wat jet da ba shate jet da ka jinglai lo ba da ka jing sotho nei ka bacha ki ni kisni ki pamata Ngarong ka seng hiduping ada community bagani ka seng rulum ka seng training kapanya dying ikum ka judgment riu pendan jayu ka por bagadan ka tu ka jing persang coba sarkar India ban klang yo mar po khlo uranium de hangta bangaya tengko bat kani ka seng kamdei banga kwa IRM kamdei ka banga kwa anangaram kumadan ki persang ban kentho ka seng hidupi ka kumno kam snoper ya kata ka pre mining development Kabamot banwan ra ya kalinti ka singkin ka roy ka par swabanti ya utaw uranium. Haba pila pelinti mentaki ki surok ki bakisna sa tay sawa kaji sa tay tan domesyak badon to uranium o ko isir kay ki surok ki bahe. Dan kamlay ki to ki surok ki bahe sa tay sinong bandong. Dan ka jing tnu ban klong ako ka sngi. Mano balay ra ay ki surok. Tinamang tayo on ka bamla banlang bapin pediang yang kata karoy kapal bapin kang yang kata ka jingti urnium gani ka jing syukur yo patba dahil namar kata tao ngala persyaru yang jing ay tiket ka jing yo way u pandai na ka jai pereu kasi pat garu na po garu hills ngang kumnong ini kran hapo ka party seng rulum yang ka jing bay ka jinglong kerpang ka jing kum ka jai pereu ngamla ban pediang baga jimi ka jungana ka HSPDP kalong harin kajing bandon su kata kajing buram andang alarem ban piang ya kajing yalam kajinga baru ban le iki balong persyak ya nongrim ka bangang ngayeng ko kipai babi aga jing sisa hadin banglarem ngam da don jimut han su ban peteng ngene ka kam rega slotu kajing rem kajinga house nem arajar khapra ka kajing pnia ka jong play ban pen karya enga sipo ruble udon ka plan Bagani ka party ka bangiseng kan mi pertai. Mentangi doni kiri orang ba. Kiri syampang ki badan kecing kit kli. Ki badan kecing ijingai ki start mi syampang. Bat ki bamdan kecing perkat mentoi shimet. Dena kata kata ka VPP ka yat baik. Hakini ki snam klamdon kano ka jing wit ko ki pat ba. Haka jing linti. Dena marta ko ki pat ba ngi hapan singutu. Baga jing mi. Ka ya ka dor jaga party. Nang taka jing linti ka bangingi hapan pensyai ya ki pat ba. Ngene pertalang hagale kapor bangi kinongram jaga boys of the people party ngene pertal jam biru hapra sesisi and kam jam
play on kurkhoy phi iwe pai we